ba la mang ka don 5 lak. Bad na ka bynta kane ka fund, kumba ka ju long ka practice ha ka EC kaba la dep bad ka por ba la dep ruh, na kawei sha kawei pat ka EC ki ju pynlut ïa kane ka CEM fund ha kaba ai ïa kino kino ki jingdonkam lane ki application kiba wan na ki members, ki MDC, don kiba wan na ki kynhun seng kiba pher bapher. Khamtam haba ngi peit na ka bynta ka jingpynneh pynsah ka Riti Dustur, ba ïadei bad kano kano ka fund ba ïadei bad ka lehniam lehrukom, ka shah mastieh bad kiwei kiwei ki jingdonkam, lehse ban ai lad khamtam ïa ki sports person bad kiwei kiwei kiba la paw bha, kiba la ïoh medal na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka state Meghalaya, ngi ju ai ïa kum kine ki fund. Bad don ruh kiba pass bha, kiba wan shakhmat ha ka jingpule, ki ju don ki por kiba la ai lyngba kane ka CEM fund. Hynrei ngi sngewthuh ba ka dei ka fund kaba rit, tang 5 lak na ka bynta shi snem, kam dei kaba suk ban pyndap ïa baroh ki jingdonkam. Ka sanction ko ka ni ko kam ni ko. Hangne nga batai ruh ba ïa ka dei wan ko. District Council ka dei ban sport complex. Ki bad ha kaba ïadei pat bad ki scheme na ka bynta ka develop ïa ki sports ha ka district baroh. Ka mut ban ong ka thie kaba ki don mynta kaba ngi la jingïaleh ha ka district committee ba la leh. Ki ïa mang ka nang ban ïa ka partiality. La sngewthuh mynta ba la pynshai ba ka dei ka 20 lak. Ki don ka siem ki 20 ngut. Ki 20 ngut kiba la ai application sha ka EC bad kiba la move sha court. La move sha court. Hynrei la sngewthuh mynta ba ki ex MDC ki ka mynta ki rule, no, mynta ki palat sa tu spat. Te shu buh mynta, lada ha ki la tip, la pynshai ki kiwei ki wan, kiwei ki step ki isi ban leh. Bad sa kawei, na ka stage ba kane ka 20 lak kan kut haduh lano, ki pynshai ïa ki ex MDC. Ka dei na bynta ka bynai. Mo, na bynta sukuk, na bynta ka kulit, untuk ka next financial year, na bynta ka bynai ka next bynai. Ka kaba ar, ka sukuk ba, i CM ruh ka pynshai mynta na ka jingïadei bad ka sukuk. Ïa kaba ïa ong ba i shai ka sports complex. Na ka district council kan don sports complex. Te kwah ki shai shuh ka sport complex ba kumno ka dei ka indoor ne ka outdoor ne ka, ha ka jaka jong u ka sna ka council ne, ne ka hap ban kieh ka council ne, bad kaba project kaba heh ka dei ba shi klur ka dei ka ong ne sna sport complex shi klur ka dei ka poi shi klur. Ïa shu kwah ba ïoh ka shai shu sahkut. Lada la sdang ïa ka project, ma ban project, ma ban project shu klur. Kynmaw ïa ki bill kiba sah kat haduh mynta kiba ne ka legislative ba ma clear. Okay, ki don ki bill kiba duh snem kynten 2021 ruh. Mo kum ki print report ha Don Bosco, ki xerox machine kiba council ka shim, ka TDC ka shim, ka shna, ka haduh mynta ym lah ban seal ïa ka bills jong ka jingshna, ka jingrepair, ka jingthied, ka jingpet, ka jingkiew, ita ki bill print report kiba ym lah ban seal, 2011 ruh mynta ba ka demand ki la ai ka reminder na ka por sha ka por, te ka dei shisha pat ka crime na ka bynta council. Kat haduh kum ïa ngi ki, kum ïa don bynta hangta, ka teng ha ngi ki dei ki khmat. Mo, teng teng ïa ki maw lem ïa ngi. Te ngi ïa ong kumno, hynrei mynta ngi ïa kane kabu ba wan ha courthouse te. Ngi nang kren ke ïa courthouse. Khnang ba ngi shai ngi shu, khnang ba ngi khuid ïa ngi.